Kanik Samzo Garo Community Organization NGCO kalapan pau kacing sengokya hala kur kompentrei yagi project hapok ka PMKSY Soil Watershed Scheme Hakaro Hills. Ka organization dangshan kalapan long kacing curep yagi tegi project ringkat ki officer na katanat Soil and Water Conservation West Karo Hills Tura. Katkum ka organization kani kacing curep lapan long yagi laidli ki block kata tikri kila kambekre bat damdema block. Laong bakar komisionai ki project West Karo Hills but South West Karo Hills District kilong ki babyang handrai ki kattu kan ki benta jeng ki weipak ki district la syam bagi long ki bat torti hadu kata-kata bat buon ki bala duno ka organization ka dawa ba katrat ka debele ai gini ki komisiona torti ki project leng ba ka te scheme Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.